Ka jingken tho jong wipipiden su wipipiden. Ya ubarden kalong shisha ke kabak kta day tang nagamta ibarden. Henry kane kala kta wat ya karui kasi kaba ik kejengi shitelup kari kasi kaba ik kejengi. Ngimla ban len ngimla ban buri ya kane ke jingtho jong une ubreu. Ngamnut chu ban pen i hangne haskren ya kaba une uwipipidan ula kento ye bardan ngamngai trai lada kan jia ka ying jongpi ha ka ying jonga lani hangno kane ka jing kento kala long shisha kaba ngimla shu ban pediang da lele ruam ngamtip shu lada dei ba kang tengku ha ka ying jongpi ngamtip shu lada dei ba tengku ha ka ying jonga hato nginut nam ban snap ye kaba kum kane ka jing kento henry don gibru gibong balai ba ubarden upen snap ye ka jing kento jong une ubreu henry ka jing kento kaba ngimla ban pediang da lele ruam kane ka jing kento ngamtip kiwe kisngau kumno henry ha ka jing sngau jonga jin lada dei yanga lani ya noyonoru ngatarai lada pimle shisha kumba une ubreu u kento lani u keno ngatarai pim ban se pila ban file dak FIR bat jin lada pia kendo markmat ngatarai pila ban le da kano kakam namar ka jing bitar bat ka jing sngeurem haduk kata-kata ba Ukraini kentin ki bom sngewe hap haduk kata-kata ngais kam na pedang jongpi ki parlok ki perjor pensiui ya kanika kadur ya kaba kilapus ha ki Facebook page bat kumta pila ban yui lingba ki status kin sabu bait hakini ki sngi ki por ki bansawan kani ka jingtho kabalalong iken jing hadu kata-kata jin lada iba arden imsyam lale shisha kumnete a sangsot yo bakeno bapli kumno unut ban keno yakini ki kenten ki bakta dai shu kabakta tang na batai barden henry klakta wadi ki kun jung barden jeka kemi jong barden bat kumju ya kinong kersan jong VPP bat dai tang kata henry kane klakta ya karui kasi kaba ik kajongi lada uba arden umsyam lale kumta henry lasyu keno lasyu tat lingba ki social media hato kane ke jingle kalongmo kaba pensngose hadu kata-kata ngechkam babaro kinomikmat haka jela meklea ompadon weiru ubanut ban kento kumba kento une wipipidan ngatarai kat kum kabanging la kento baro sikata ya uba preston ngatarai kam pad jiakot kaba kento kumba kento une ubreu wipipidan uba ngimpatep haduk menta ringej kam une ubreu menta ula shepting barula don hatmir ka jingma namar kani ka jingtho jong u